Hallelujah, hallelujah. Try Jesus. Pi duai, pi pan, kata ka jingkwa ka dok not jong pi na obelai. Henry pim yok ka jubab. Ke babun, kim yok jubab ki snyosi ki yam no. Kene ka kubor hane ka por, ngan sam ha pedeng jong pi. Shua ngin poi kene ka kubor. Nga ai kublai i pi barok ki para banget beik. Ken men ki para ki beik ki jonga how try Jesus Christ. Way puway baro haga kerteng jong Jesus nga ai kublai i ye pi. Nga i ye pi deka jing i ka jong try jongi ba ulang u Jesus Christ. Pi duai pi pan kata ka jing kwa ka dok not jong pi. But pim yok ka jubab na oblai. Pi snyosi but pi yam. Kene ka kubor, hai kene ka por, ba menta, ngan sam, ha pedeng jong pi. Kino, ki jing don kam haka jing em jong pi. Ngikum ki breu, na oblay ngipan. Na oblay ngipan. Te ngi ki breu, bun sin, ublay uslem man jubab yangi, ngi snyosi, bat ngi yam. Gawe nga ong ye pi. Ken mau, une ublay ubangi syekri, ulang ublay ubabaha. Ulang ublay ubadap daka jingit. Bat uba snyo sen yanga, uba isnay yanga, iya pi barulang. Uyok snyo ka jingpan jong pi. Upediang snyo bahaga jingkerpat jong pi. Juk kentat. Juk kentat. Juk kentat ka jingkerpat jong pi. Uyok snyo ye pi. Ken mau. Tebalai ba pi slam ban yok ka jubab na ublay. Ublay uperkat na kabanta ka jong pi. Uperkat na kabanta ka jonga. Jongi barok lang. Namar ka jing ay ka jong ublay kilong ki ba kordor haduk kata. Ublay shua bun ay upet yanga upet ya pi. Ngala ane man sumar lene ngala ane man syarai ya ki jing ay ka jong o. Lada ngamla ban sumar, lada ngamla ban syarai ke jing ai ke bab hatam jong ublay unong tu uwan ban tu. Dei te kedau ublay upen slam ban jubab ye kita ke jing duai, ke jing pan, ke jing kwa, ke dok not jong pi ha ublay. Pi pan kita ke jing don kam jong pi na ublay. Pi slam ban yok ke jubab na ublay. Namar ublay udang bishar. Sekawai nga ong ye pi. Haba ngi menta. Pi don haka dok not jong pi kono kwa pi kwa. Pi pan na ublay. Daka jing duai. Bat kinu ki jing don kam. Ba pi don kam haka jing em jong pi kum ki breu. Pi pan na ublay. Haba ngi pan na ublay. Baning kong hi kolong ba. Yela de bangin yet. Yit yela de. Yit yela de pek yela de. Kum no ka jing long ka jongi. Kum no ki jing em jongi. Kum no ngi em. Kum no ngi yai. Pek yela de. But yit yela de. Kini ka bamut banga ong ye fi kum ne. Habangi don ka dok not ka batrang ka basliang ban pan ka jing rap no blay. Baka jing em jongi ka baning kong ka bangin rai. Bat ka bangi kot jing mot. Ban im ka jing em ka barublay. Bat ban im ka jing em ka babaha. Ban im ka jing em ka ban i ya oblay. Ban im ka jing em ka ban le ka mon jong oblay. Bat ban im ka jing em ban pensngaw bha ya oblay. On the pila pensngaw bha ya oblay. Oblay ujubab ye kata ka jing kwa ka dok not ka jong pi. Ong kitab jing ruai sam ngap ngan puli. Lai punyaw dekat ke besau. Kitin ki ong kum ni. Ong kum ni. To pensngaw bahai ye la de ru hau try. Te un ai hame ye ka jing kwa ka dok not ka jong me. Im ka jing im. Ba pensngaw bahai ye la de hau try. On da try ucham sngaw bah ka jing em jonga ka jing em jong pi ki jing long ki jongi ki kam jongi on da blai usngaw bah kata ka jing kwa ka dok not jong pi kita ki jing don kam jong pi ka pi pan no blai usngaw bah pi tip nam
kum ong kitab jing ruai sam un ai ye ke jing kwa ka dok not jong pi kane yanga ya pi kum ki kon ki ba e ki jong ublai kini ki por balada ki babun ki kong ki phone yanga bat ki pha duai namar ki ong ba la bun snem ki shongkha ki yo ulok harekim yo kon ki ong ngela duai ngela pano blai haduk menta ublai 4 jubab yangi ngakwa ban ong yi pi kum ne ublai i ye fi ublai i the men sim shisha ye pi pitip ne am pipan ublai yo sngau ken ma pipan daga jingduai ublai yo sngau pikerpat daga jingduai ublai pediang sngau bah upediang sngau bah hari hashwa bun ai ubishar ye pi uyit ye pi upet ye pi lado ai ye pi pila ne man syarai kini ki mesim pila ne man psa ha ke mesim jongki namar ba bun sim ngi ki breu ngi psa ta kadok i ke mesim ngi klet ban psa tu boleh bishar ye pi dia kata what snowsi what kuslai ken mau ublai uperkat na ka benta ka jing baha ka jing em jong pi ka jongi namar ulong uba baha uba perkat na menta jonga uba perkat na benta ka jong pi bahkan long baha ka jing em jonga ka jing em ka jong pi don ru ki bapang ki ba shitam ki ba kwa ban yo mat jing pan kia ki sngoling pi sngoling ban yo thia ka jing pang mo mano bam sngoling pi thia ka jing pang jing shitam pi kwa ban yo kia don ba phone ro ki kali ang balai ngim yo kia na marba ngela slam ngela duai ngim yo kia nga ong ye pi pet u try u i ye fi u sngow sun ye pi u bishar u yit benya ya ke jingmot ya ke jingem jinglong ka jong pi yo le se u try u yo i la dengan pen kia yo ne onda ula kia ki kejat jung ki start ban mare shika basnew ta ka bahabun tia shua ka jingpang kenang bon yo light na ka basnew u try bat uda kwa ye pi pinda wat shishayo onne pinara sham shishayo belai bat pinang ban rai ka we nga ong ye pi kum ne nga ai jingmot ye pi pan oblay kum ne ang try pan kia yanga kane ka met jinga on da kala don ga jing kia ngan shakriya me ngan i ya me ngan le ka monjang me ngan pen sngow bahaya me ngan yalap ka gospel ga jome ngan im na ka banta ga jome ngan shashi tom na ka banta ga jome try pan kia yanga rai bat kut jingmot ha pi rai kata ha pi kut jingmot kata what shat kalayo blai koma pi rai koma kut jingmot rai de kata ka doknot ke bashisha rai de kata ka jingmot ke bashisha te ublai pen kia ya fi namar ublai msha ka we ke mesim kan jot ublai msha ka we ke mesim kan sakama ublai kwa ya baro bangin poisha ka hima ka jengo kene kalong ka jinges lok leng bagan ke kubor ke bakanta hapdeng jong pi but sekandiat nga ong ye pi ki jing duai ke jong pi pan ke te ke jing kwa ka dok not jong pi pan kita ke jing dan kam jong pi na oblai ke jing pan jong pi pen tip show oblai ong pi sau de hot ke ban reu wat kuslai ha ke ai ro hari ha ke ai baro de ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingo to pen tip ka jing pan jong pi show oblai haba pila pen tip show oblai kini ke jing pan jong pi to wat artatin wat bu kata ka jing du jing kermen pila pan ublai ula pediang ka jing pan jong pi tang ba satang ba un bishar pi u jisu ongkum na gospel jong Matius ar po we de khat ka ba ar pu ar ong ba kei baro ba pi don kam kinu ka jing don kam jong pi kinu ka jing kwa jong pi ha ba pi pan da kata ka jing duai ba pi pan ba pi dai ban ngai klem artatin pi dai ban ngai scam pin yok pediang kata ke de ka jing kular ka ktien ka jong blai jisu ong biang na gospel jong Matius nyau de khat ka ban nyau wang pan to on saai ya pi wat de pi sham la de pi titro on pli ya fi
Naba ubapan barok uyok pediang. Ubapan barok uyok pediang. Pipan pinyok pediang. Dai te kadau. Kano kabadon ka dok not jong pi kabanamanta ka jing bah bat na kabanta ka jong utrai ka pi ang not pi trang pi kwa pi sliang ban pan no belai kita ke jingdon kam jong pi pan no belai pan de ka bangai pan de ka bangai klem da artatien bat hawa pil pan ken mau ban kernan hawa pil pan wat artatien namar ublai bunsin mau ublai slam ban ai balai ublai slam ban ai namar uyit ya pi namar pet yangi ubishar yanga ubishar ya pi ken mau tu ublai ker kui pi un ker kui ni kena ke kubor ha kena ke por ke bamenta dengan kersyan ke jingduai ne ke benta ke jong pi duai pi pan kata ke jing kuak ke dok not ke jong pi yo jubab na ublai pi snyosi tengah ong pi wat snyosi wat yam ngan duai menta ka jong pi na pedeng jong pi rekum jong pi pan no blagi kun henry pi snyosi na mars ublai slam palat ban ai fi nga ong pi wat snyosi pen kemen pen hun yelade hun na ka jing bo bet ka jong ublai ngan duai na menta ka jong pi ki bapang ba shitom wat snyosi wat khnyom ngan duai menta jong pi utrain pen khia ya fi toy ne duai ne kapot try jisu ngawan sheme ablai ngadam ki sla kejat ke bakhot ke bakantang ke jome meyo I ablai be e jonga ko try kini ki paralok ki parabangai ki batrang bat ki basliang ke dok not ke jong ki jingdon kam jong ki ablai ki pan na me ko try metip ki ablai jonga ko try jisu be e o pa ki khmat jome kin tan shine men le isnai ki kotrai kat kom gajing cham sngo baha jome men le isnai ki kotrai aduai mentai ni kong ablai be ki bat trang bat ki basliang ban yo pediang de ki kon kan tai kon cenrang na me ablai jonga ya rap le me ki kotrai isnai le man pen bet ki de khot met jong ki ban pen baha ablai ki thiet baro pen baha ablai ki de khot met jong ki try jis be ker khui ki ker khui ki ablai ken yo pediang kan rat be kat kom gajing isnai ka jome ken yo pediang kat kom gajing snyo baha ga jome ablai kat kom gajing cham snyo baha jome ken yo pediang kita gajing ai ka bahatam jome ko pa be jonga try jisu badan gajing pang gajing shitom rekom jo ko try ha kana ka por bakan tanga duai ablai be jonga mede shisha unong pankhia mede shisha uta unong suspa ha kana ka por bakan ta nga duai nga beno kana gajing pang nga beno kana gajing shitom badan khot met jong ki ken like no pankhia jisu ki bakin long ki banang man shekri me ban eat ban bot ban le ikamon jome ban pen snyo bahai me try ker khui ki ablai jong ne kapor ker khui ke ban sha skor ken ke khubor ha ken ke por bakenta shimblai ken barok ngai ti me ngi dua ngi pan ker teng jisu ala ker taru de amen amen ublai uyok ban ker khui pi namanta ka buram jong o amen.